bapak perlok apa kayak spesial dan chicken fried rice. Bang terima kasih ni. Haying jong isam lah Erickson. Bang kedang mah. Paralok bait mentanga don hakashnong apar shlong banyak kendu ya wei usamla badon ya kasap kapong kasap ban le painting kasap ban drodur kum kajing ai mensim ban ya kentiu ban ya penslur te lada don na pi ki parlok ki painting ki dur ki ba pi kwa ha uni usamla pila ban order pila ban pa. No, Biar hati. biar pak. Biar. Lihat dan spot. Dah. Ya mah. Hah? Siapa ni sekarang? Sekarang try dia ada ceria. Oh, stasiun dia. Ini dia yang jong pi. Hai. Pi. Apa yang pi laju pas ni? Sini nggak jumpa apa syuat nanti kan? Apa sih? Kan ini siapa dong yuk? Jadi kadang perang ni ada. Perang senang, mereka perang senang. Pi dia cari yang tu. Karpet mana? Ngalah setiap sepanjang dia siap semua itu di jengruai gitu dah. Dia mesti gitu di jengruai bang ya semua pi long apa ni baru itu pi. Harum tersian mas tentang yo pi ni kau apa tin soal ante kan dia pi dah dia nasa kena pi. Pin je pin bangkoi. Pin Jepang. Tata pin di Shashwana pin yang ini lecah dia na. Lecah dia mah. Tata. Ini mereka cakap teri jongan ke studio mah. Dia hanya punya ibun keyboard lah, yo ban pendam. Mentang lah teri hanya lah dan kembali house ni ya. Dia ban mesti keyboard ke bang pendam ke bahaya ke bahaya tu lah ban yo ban pendam akan ikas art studio jongan. Dia ban hanya kelab yo ye kena painting bat mai ke bang pendam. Dia kadur jong ba lihat Chesterfield. Thank you. Dia Memang kan ini kadang Jakarta rekam jom film mo. Kadang Studio mo. Studio, art studio jangan. Dia kini kita painting pada sudah ini ide lagi painting jong image jangan. Dia Kan ini painting oil painting ni betul. jong image mo. Jong image. Ni image jong pi. Di image jangan. Naka oil painting mo. Oil painting. Dia kini teh ki dang kam hi ban frame ban stretch tambah katang sali kemudian Ti hakani ka por ko bamta. Sung tanak bang ya don lang bat pi mo. Hakani ka YouTube channel ka jonga. Ti sung ha ban ya thu man introduce la jong ya kini ki parlok ki bape kini ki YouTube channel. Ngai. Dia ngasuh tenat ia lah nak kalian jangan bangan jo. Sementara ban jadon lang bakan ke channel jompi. Ngada yu artis na shalom bat kateng jonga kedai Erickson Majau. Bat ngelak teri kena competing betul lah don kumba lai saus nam. Andai bas sedang hi nadu ki por bangan red ngelak sedangnya kena ke kami. Dia hane pilak banjo i kidan katu kini ki painting kiba kadang lek mentah bat dang hakan ni kadang sulap ban pendap ni kan painting jong lihat Pak Chesterfield. Thank you. But hang ni pla bajo i kidan kitian kirong hiu nadang sudong ki bang bu ban yo ban le haki light li mediums kata kadai first ka watercolor painting ka ba art kadai ka acrylic painting ka balai kadai ka oil painting but kidan du ka to kini sketching ka bang chup chat play ki brio ru kumjo. Dia bat kini kebahadian filak banyo i ka portrait jong ba Chesterfield. Thank you. Ala le ya kini dah ha ka medium jong ka oil painting.
Tiha bai dei bird kan ni ka kam dro jeng dro mo pila sedang nadu dangrit por banang li school ne kumno Hoi, kapas sedang dia mesti kedai hi na school. Ngadang kemau nadu ipor ba ngadang shong kelas 2 kelas 3 nadu di ipor ba ngadang red ba nak sedang ban draw ski baret kumta ski la yo ban pentebet dei nadu menchua por ngadang kena kan dia ban dia professionally pat kedai mentala dan kumpas haus nam ba sedang ban dia professionally ba gibrio sedang ban chim commission dia bat kat adu menta ngadang shemi kini commission sha ngam ju sange bat ngadang persang hiban wara bun ki idea ki baru har bai dei bat ka kitar bat kumju ki teknik dan mi jing dro mo iba pikin ma ba pi dro man chua por ba pi dangrit ba pikin ma hodum ta kadang ka wigi jing dro ka bang kan ma chua por ba kadang shong class 5 nang bakla tengali akan ni gawe kadur portrait jong kini kinong rawai sabar dia kedai nang tahi ba ki bahyeng ki yo ki kenden ning kong kim snola ban nget ngaru ila dia ngam da expect yak ta reaction mana ki andai ka perlong yang ba nang smooth nap chuchu yak ne ka kama nakatu ka baki ai men sim maki dia katahi kedai ka first painting ka ba ngayo ba ka recognition kan nak itu ki ba yo yak tu ka painting dia kedai kata kenal ba kini ki jing dro iba nadu menchua dangrit hadum ta pi bu na kumno pi dang don iki ya te nadu menchua bang dangrit ngamju berat ngamju yu iet bang asutana nadu kata ba ngasumar ba wat lai dei sketching ibarat nadu menchua bang dangrit ru te ki download ngabu record nadang sedang kan tina kaliang jeng ki bahyeng ba sem jeng pi ki mo ki shej ai man sim na kumno habai dei bugane ka sap ku jeng pi ki bahyeng ba sem te nadu email pa ki para majani men para jonga nadu miswa ki ju ai men sim pe ngabat ki ju yarap ru kat bakila te ngaru asmungu palat bangayo ya ki ba ya jan bat ngama ki ba i janga bat ki ba ai men sim bet mana kapor bat ngasmungu ya ki email pa ki men para bat ki ba yang jonga ti habai dei bugane ka kam dro jeng pi dei pi leb ne tang hang ne po studio ne pi la jule teng ka ba long live mo kum ong no pi pe be kan jasnari ne gibriu pi dro antar hang tu la jule taru hoi ki yak tu ki live painting te ngi ju khat ki plane ya te la ne ta dei ki dor briu ngi ju ong ki live portrait bat ya ki ne ha ngi la jule la dan gumba shpo khat wei sien ni ne khambun hamla ban kan ma te ngi ju lai lang tu para artist te gi dan gi ai artist bang shat ya form lang ban ginja let kai ban ginjo le in explain ban hot kalong very nice and a good experience ban le ek to ki plane ru ti ka bai dei bugane ka kam dro jeng dro pi le be tang hani po studio ko jong pi ne pi le cha bar show ru but hapai dei ba ka kam te ka bai dei ba painting kan te kam dan dei strict bang le bi tang hani ka studio jonga kan aju le du cha ki jaka la da don gi ba kwa ba dan kam ya ka painting la pandai kini ki mural painting ne ki jat painting ru kum cha ka e ga ba pi shat le ba ki jing dro ki jat jing dro ayu ki ba pi shat tre kam ba mostly ki ba nga kham sutanat banga ban pien de ki dei ki portrait ki dor jong ki brio bat ki landscape ki ba dei bat kini ki nature te ka portrait le nga kham long sutanat shu namar ba nga sutanat ban yo ban capture ya kan ka likeness jong ki brio kumno ki emotions ki feelings ki ba wana ka do khma jong ki te kunta ka first ki portrait te nga jule ki landscape ru ban namar POE ki nature de ki way ki ba pen long jai ki pen aya ka vibe hakima ban pen shot hangi la dengi pet ni sutanat ban pet ki nature ru te kini atli ki de ki ba nga kham sutanat ban pian ti hakani ka kanti mo ke e ba penlong e pi ban draw e ka dor jong iba thank you kat kum kini ka situation ki ba ngiyo i ma manta baro ki kwa ba ki dawa ya ka hok ma te bat ha bun ki artist ki ba ide ki nok ruai ki nok thop tri e ki pen i ya la ka jong ka sur ka ba ban dawa ya ta ka hok pa ngaru a jo opor nomor ba ka le yang ne kam te ngakwa ban pen i ngaru ban ya jang scam lang hak ta ka ju ka jing thumu ma te bat ka dei na kata hi ka ba
pelong yang bangan pin yang ka portrait jong ipa terus fit takio kum kajing pin ibram bat kajing kwa ya ka hok ma tangkum ta hi ti ya kan ga jingro iba ceres ngadu menu phi sedang ban dro ban right kabang sedang ban dro kan ni te hot kum ta hi la don atayo nadu ba kum tu hi masen wan kajing mot ba kadon gini kajing jai baro sepang ba just the field kan ni ru kadai ka kum garu kum jing pin ibram hi te nga klem da penslam ngala shimut won ya ka yaki rong yaki jan ji bang apien bat kum ta hi ngam slam nga pandap no atayo hi kan ni thek ti ke e ka khubor ka ba phi don ban ong mo ya gini ki riu don sap ki jongi ru ki ba don ni ki sap ki ba pher ka jong ki na kaleng jong ate hai baru ngi don ya ka thong ka jing thumu jongi ba ngi kwa ya kanu ka jat kam ru kan te na kaleng jong nga su kwa ban ai min siam lang ya ki ma ba makiru kila ban ya chkman ban keu chaprang ha ka e ka ba kile kumbangaru kadang ya 3 minit ban poi sa ta ka thong ma te parlok ba i kitu khendiat kilong ki jinga kren bat isamla Erickson Majau te samla Erickson Majau tunang yai tresitom tunang yai pau hagani ga sap drodor drodar pinnang yai pau om tang hani Henry Wat Shabar ngaru ngasngu e fi bat nga kitbok kadang fi ru ba fi ru pinang la ban keu hang ni channel jung fi bat hang noi kam ki ba fi trai ru kublai chubon nga so comment e bang ayo bandan mata ni channel jung fi kublai chubon ti parlok ba i kublai shibun ya fi baro ki ba ju ai ka jing kershan ya gani ga channel bat sungo ha kitu ki bam padde ban subscribe kershan lem da ka banyon subscribe kublai Sultan e fi channel jong ban ker khar kngong ukaitor bat nga ngasngu e ba khla yarap yang ban ben i ya kan kam ko jong ha ka channel jong fi te manta shwa bangin len injo ba di sha khandet ma hang ni hap di sha mo ya di sha shi phang ma phang ta ya na Lada, fried rice mah, pibang fried rice. Ada lah pun krep ha mo. Special mo. Special. Take chicken dah. Pait parlok lah pun krep special. Special the chicken fried rice. Pibang cuma kasih ni. Haying jong isam lah Erickson. Ini. Dia pibang kedang mah. Parlok bi yang tung yang ada banyak di sya te sya babang bah la pun trek special i samla Erickson boleh sibon mo boleh sibon ni pero te samla Erickson yo don mo na ki parlok ki bapet ya ni ga channel ki bakwa ban order ni phat dro jing dro pi kumno ki la ban ya pendu ya pi ban kontak ya pi ha la dan gini ki ba kwa ban I order te phila ban kontak yang how new number 8837 424318 pila ban WhatsApp ne call ha kanu kapor bat pila ban follow yang ha Instagram bat Facebook kata pila ban jam hapo ka description deh tangkum tai kublai sibon